yanga halenti baba Jngai nami Trai ngala sakma Jngai nami Nganam syang pada syukendra Islayanga Jisu baba Trai pen im yanga Kenembar san pohon riu Kenembar san pohon riu Ajisu kraus pading isnei pai kikman jong misyanga syakupa ya mingan kot kpa ngaukun jod blasakman Dimintang syaming awan pai Mab Jisu awat kentang Hasil ngiding pna ngandri Pop jonga atrai dosa Daki po ngadawarem Jing jenjal bat kajian Ding du jok ngau trimbat cerkai Klem lacho Junom Dimintang syaming awan pai Mab Jisu awak kentang Hasil ngil ding pna ngandri Pop jonga atrai dosa Daki pong ngakentad ben Spakodor jing ijong mi Ngalasa Nat napen bantrai ngakela ubam sewu Dimintang syaming awan pai Mab Jisu awat kentang Pop jonga atrai dosa Pek yunong sil spa usyaya Adinda akal bari Upisa usau kordejur Upleis na marjonga
di mentang syaming awal pai mab Jesu awak kentang hasilnya di laingan ri porjongan atrai dosa lakar pad ki para bangaj bero subha kat bala ngin irung syepok kajaka shin syekmat ru kadang don te subha kitu ki badang don sebar kin rung no syepok Hagen kesengi sedang ya kenika jing len yam hagen kesengi hagen kepor I leng dok seblei in sewan pat in sedem peluk pat hagen kepor baro klem ta ong biang sibit ngi baro ngin dem ko siu bat ngin tuai jar-jar paden ketang sa pedeng peteng terter i kijing tuai pading sak skor nak tin jong blei bat ka penta ka baar ken sadon ke jing le buram ya keding phna bakoi mentangi pelit jimut ni puson jar-jar ikeni ke jing sak sitom jung jisu na ka penta jengi ka balung dok soblei udang krek lede wan
Tong inia duai. Kababut kalade bangat. To ai ba kumba ngilapong ia kadur jongo bryu bakinja perte kat kum ga jingdawa jonga jinglong do kum daru haba pelong yangi kiba kum ukris da ka jinga kaba pin kuid yangi ngilaban pong ya kadur jongo bryu bakinja bening dau kris utrai jongim In Siong, in Saskori Jing Pule. Jing Pule Banikong. Kajing puli na kikitab u Isaya na kalanong kabasan poar kadekot kabakat lai bat na kabasan polai dekot iwe hadu kat ar. Hakmi usyakri jonga un saman bha un sa ainam ya u ba ya u bat un sa penkentiu ya u bat un sa long hajrong kumba kibabun kila dumbuit ya u ya kadur khmat jong u la penmong hadu kata hadu ba idei syu kum kadur breu bat ya kamet jong u hadu ba idei syu kum kajong ki para breu kum taru en sapen kendit ya ki babun ki jaj bendreu kis im kin saset ya lak shintur namar jong u naba ya kata kaba om padju ya thu haki kin sayoi bat ya kata kaba kim pat juyo snyau kim kin sasnyau thu mano ubala ngej kaba ngi layo snyau bat hangno lapen pau ya kak sangti jong utrai naba ulaki lasan hakmat jong u kum uselum bat kum uthet na ka daur khyang syamdon kadur bhabreu ne kamany kaba ngin yakme ya u bat don kajing itenat bangin angnut ya u la nyau ben bat la kentaj ya u da ki breu u breu kijing snyau se bat u balamat ya kajing jenjar bat kum u wei na u ba ki breu kilatap la kakmat la nyau ben ya u bat ngim syam la nyau ben ya u dasisha ulakit ya la kijing jenjar jongi bat ulaba ya la kajing pang jongi pan ban ngi la nyau ba ulasha pen sitom
Batlah sempat da ublay. Bat syak pen kordet. Pause. Lapen mong ya u namar ki jingle palat jungi. Lapen jingam senam ya u namar ki kamboman jungi. Halor jung u kalong kajing pen stom. Kabala pen koit yangi. Bada kajing mong jung u ngi lapen kia. Ngi baro ngi yaj sakema kum kilang berot. Ngi lapai syakala kelenti-lenti. Bat utrai ula kenton halor jung u. Ya kapop jungi baro. Lalek ben ya u. Bat lapen kordet ya u. Pen ban syam laang yala kasentur. Kum ikun lang berot. Ya ibalaya lam syakajing syakajaka syodo. Bat kum kalang berot kabasyem ja. Kum kalang berot kabas ngap jar hakmat kiba kaps nyu yaka. Mauro syam ang yala kasentur. Da kajing le jubor. Bada kajing bisar. Laweng no ya u. Bat na kabenta kajing hiar pateng jong u. Uei bala perkat. Bala kedat no ya u na kari jong kibaim. Bala penyap ya u namar kajing le palat kipa jonga. Bat kila ajing tep ya u rengkat. Bat kirius seneu. Bat rengkat urius pa ha kajing yap jong u. La syam laju le dakat ai. Bat judon jing syukur ha kasentur jong u. Penban kalong kamon jong utrai. Ba en penmong ya u. Te ula pengat ya u ha kajing jenjar. Haba ula penlong ya lade. Kajing terwana kabenta kapop. Un sayo i ya la kikun kikseu. Un sa penjalan ya la kajing im. Kamon jong utrai. Kan sa man bahak di jong u. Un sayo i ya usok kajing kordet kamen sim jong u. Bat un sa senyuhun. Da kajing start jong une uriu hok. Usyakri jonga. Un sa penman hok ya ki babun. Bat un sakit ya ki pop jong ki. Te kumta ngan sa ai benta ya u. Bat ki bakrau. Bat un saya sam ya kabai. Clear white bat ki baklany. Namar ula IT ya la kajing im hadu kajing yap. Bat la nyau lang ya u bat kinong kam sniu. Penban ulakit ya ki pop jong ki babun. Bat ulayai sa nakabenta kinong kam sniu. Kaktin jong utrai. Insyim nakasam life way. Kenambar news pa khatway. News pa khatway. Ngin ruai ki dikhot. Kemenengkok iway ar. Kebasan. Khat ar khat lai. Khat sao khat san. Khat riu khat nhiều. Ar pulai bat ar sao. Sai sin ong biang. Ngin ruai kemenengkong ba ar. Kebasan. Khat ar khat lai. Khat sao khat san. Khat riu khat nhiều. Ar pulai ar sao. Hak di jong mi ku pa jong nga ai ti no men sim jong a try jong nga petri shami men am sha ngan le ran pelajang ha ka hok jong mi Wan pen kloi pen im yanga Pangusan wasem deng mami yanga Jakari la pen im Naka benta ka kerteng jong mi Toya lam top tin yanga Hak di jong ming ko pa jong nga di no men sim jong
ngala ai ti hakikti jome trayala kamensim hame ko try ba pelim yanga mega jin shisha ngaya shanya hame try kenra hajit kdongme namar mete jin shipa jonga Baka kemen sim jonga Hakti jongne Kopa jonga Ngati nomen sim jonga Mem shem aiti yang ahudus mon Ba me ik yang atran Hakut bas kemelabu yanga Hajaka kabakelu Angalak let kai kum ubayang Sao dong ket kijing trim Real sliu persya yang akitau bun Ban chim no jing im jonga Hakti jong me Kopa jonga Ngai ti no men sim jonga Ngati ko try ngasyan ya amin Ba mi long ble jonga Im jonga Hakti jong me Top like Pexko baya la ushakri Haji jong mitra Wat shaba en peneranyanga Ngakerpat ya me kotra Hakti jong me Kopa jonga Ngati no men sim jonga Ya ro yu blay ba pen im yanga Ha kapo jing jen ja Ulayo ngau jing kerpat jonga Ha bangapan jing yara O it you try pili ko jong Nong sumat bangen Long ki ba klan pen yau la do no Pi ki ba kemen utrai Hakti jong me Kopa jonga Ngati no men sim jonga Kajing pule na kasiti syaki Hebrew. Kalenong kabasau kadikot katsau hadu khandriu. Kalenong kabasan kadikot nyiau hadu khandai. Ko para namar ngidon ulendo orang ba ubakrau. Ubayat lengba kibeneng. Ujisu ukun ublay. Tongin yabat scam yala kajinget ba ngipla. Namar ngimdon ulendo orang ba ubom la ban pensngeulem ya gejing telot jongi Henry uba haki ki baro ulasya tenju kum mangi penban klem lepop kumta tongin ya lej da gejing syania syajan kakhet jing ai
bangin dup yo pedang ya gejing isnei pasyam ya gejing ai kabayaram hakapor badon kam hakisngi gejing im pertai jongu ujisu laterwa gejing duai bat gejing kerpan da gejing lenyar bat ki umat hauta ubala pan pelaj u na gejing yam bat la syashkor u namar gejing riu blei jong u la ulalong ukun ula hikai ya gejing kongu lengba kata kaba ula sya sitom bat haba la penjanai ula kelalong katlong jong gejing penim bom jekut ya kito baro kibakongu ya u kaktin jong utrai Yisungu ya ulai subhang yang Ya roh you try O Christ Jesus yang jod bangsa ka gospel jong O Christ ula ka ngo hadu kejing yap kan halor keding phna na kani kadau ublei ula kan tiu ya u bat ula ai ha u ha ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro kaburam berkecing ro yami ku Kris. Ya ro you try, O Christ Jesus, yang jod bersngap ke gospel jonggu. Kajingsha shitam jengutrai jengi uji sukris katkum uya anis. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor ujisu ulalej bat laki senran sesiliang kawat duit gidron. Syabadon ke keper hakaba mau bat ki senran jungu kilalet rung. Teu Judas upalasyet kelaya ulatip ya kata rejaka. Namaru Jisu ulalej kak syata bat laki senran. Kumta Judas anda ulayo siken hun ki sipai bat kato kanengut ki sekri na kileng do orang ba bagi parisi ulalet syata da kepara ya ki syarak bat ki dong Musa lem bat ki atiar teu Jisu ubaratip na dong syadong ya kata keban sajia hau ulatur syakmat bat ulaong haki Yano piyawat ki lajubam Ya Jisu na Nazaret. teu Jisu ulaong haki ngade utang. Judas ubalasyet kelaya ulayeng rengkat bat ki bat haba ulaong haki ngade uta kila kenran dadin bat kila kelon hamadan ula kili biang yaki Yano piyawat bat kila ong Ya Jisu na Nazaret. Ujisu ula pai ketien ngalayatu yapi bangade manga uta. Kumda lada piyawat yanga I kini kiwe pat kinleit no. kane kalong ba endu pendep ya ketien kaba ulala keren na kita kiba mela ai hanga ngam syem ladu no wat uweiru Teu Simon Petrus ubaladon ya kawai lam ula sei yaka bat ula pom yau syakri jong lingdo rangba bat ula mait ya skor kamon jong u kakerteng utau syakri kalalong umalkus ujisu ula ong hau Petrus Tepno ya kawait lam jompi haga sop jongka. Hato ngan di ya kuri kaba upa ula ai hanga. kumta kata kaken hun sipai bat urang ba jongki lembat ki syakri jongki ju kila kem yau Jisu bat kila te yau nengkonge kila yalam yau syau Anas namar ulalong uktau kurim jong ukaya pas ubalong uleng do orang ba hakata kesnem
Dei ukaya pas ubal ai buat ya kiju ba ka khampa ba uwei ubriu un yap na ka benta upai ba baro. U Simon Petrus ulabut ya Jisu bat labut sa uwei pat usenran. Namar ba une usenran ulaya itu bah bat uleng do orang ba. Ularung rengkat baru Jisu isya pelau jang uleng do orang ba. Kat ba Petrus pat ulayeng syabar hakmat ka palor. Teuta uwei pat usenran ubaya itu bah bat uleng do orang ba. Ulami syabar bat ula keren haka syakri ke ba apa palor. Bat ula pendrung ya Petrus. Kata ka syakri ke ba ap palor kala ong hau Petrus. Hato, pemdai way na kisenran jong uni ubreo. Ula ong Ngam day. Kisakri bat kinong ap kila sluding namar ba ka kriat. Bat kila yeng saudong kias aiding. U Petrus ru ula don lang bat ki u yeng bat us aiding. Uleng to orang ba ula tokit ya u Jisu syapang kisenran jong u. Bat syapang kajing hikai jong u. U Jisu ula jubab ya u. Ngala keren haka bapau haka perte. Ngala hikai barabor haki sinagog. Bar haka temple haka ba kiju baro kia kendulang. Ngamju keren eye habari. Te balai pi keli yanga. Keli na gitu kibalayos ngo yanga. Ya kae kabangala ong haki. Ki kitip ayu ngala ong. Anda ula dep keren ya kane. Uwei na kinong ap hangta ula tap ya u Jisu u ong. Mejubab kumta ya uleng do orang ba. U Jisu ula jubab ya u. Lada ngala keren bamde. Ay saki ya kata ka bamde. Henry lada nga keren ya ka bade. Bale metap ya nga. Te u Anas da kapate bakum ula pano ya u sya ukaya pas uleng do orang ba. U Petrus udang yeng bat udang saat ding hangta. Kila kili ya u. Hato piro pemdai uwei na kisenran jong u. U Petrus ula len bat ula ong. Ngam day. Uwei na kisakri jong uleng do orang ba. Ubaya daikur bat uto ubala syamat kaskor hau Petrus ula kili. Hato ngam syam layo i ya pi rengkat batu haka keper. Sa sisin u Petrus ula len. Bat markumta usiar ula keni. Te kelayalam ya Jisu nayeng u kaya pas. Syayeng ulat. Kelalong dang step. Kipat kim syam ledrung hapo yeng ulat. Namar kim kwa ban pentingit ya lade. Ban dub yo bam ya kapas ka. Kum tau Pilatus ulami syabar ban ya kendu ya ki bat ula ong. Kay kajing mendoy bapiwan ra persya yaw neu breu. Kila jubab ya u. Lada une ubreu umdai unong le kam sneu. Ngin dala IT yo. U Pilatus ula ong haki. Toshim hima pi yaw. Wat to bisyare u karkum kaan jong pi. Kiju kila ong hau. Kam syong an hangi ban penyap yano yano. Kani kalalong ban pendep ya kaktin ke bau Jisu ula keren. Ban pen i ya kajajing yap ke bakumno un sasya. U Pilatus ula ledrung hapo yeng bat ula khot ya u Jisu bat ula ong hau. Hato melong usim jong kiju. U Jisu ula pai ktin. Hatu mela ong ya kani naladehi ni kivepat kila keren hame syapang jonga. U Pilatus ula jubam. Hato ngadai uju. Kiparaja jong mehi. Pat kileng do orang ba kila IT yame hanga. Te melale ayu. U Jisu ula jubam. Kahima jonga kamde na kane kaparte. Banda kahima jonga kade na kane kaparte. Kinumbu jonga. Kinjin dalayang yale. Bangan omsha IT hakiju. Henry kahima jonga kamde na kaparte.
Pilatus ula ong Ing sisya, usashkor ya kaktin jonga. Pilatus ula ong hau. Te ka jing shisha. Hadien ba ula ong yakane ula mi biang syakiju bat ula yatu haki. Ngam sem dau sneu hau. Hanrei pidon kadustur pengan pelai hapi ya wei ko di hakapaska. Te pikwa pengan pelai hapi ya usim jong kiju. Barok kilaya pertabiang. Yau ne ubreu, Henry yau Barabas. Batu Barabas ulalong unong lute. Kumtau Pilatus ulai sim yau Jisu. Bat ula pak sempat yau. Bat kisipai kila tan kapan singat da kisya. Bat kila penpong yakah ka klik jong u. Bat kila penkup yau da kajan kup sau betul. Ti kila yawan syau ki ong artat. Kublai kos jong kiju. Bat kila tab yau. Pilatus ulami biang sebar. Bat ula ong haki. Hakme nganwan yalam yu shabar. Bapin yo bapin duktip pangam sem dau sneu hau. Kumtau Jisu ulami sebar. Upong ikapan singat syak pekerjaan kup sau betul. Pilatus ula ong haki. Tokme ya ubreu. Haba kileng dua orang bat kinong ap kila yo ya u kila ya perta. Sa narpna yau. Pilatus ula ong haki. Toya sim hima piu. Patosa na pnayu ngate ngam sem dau sneu hau. Kiju kila jumpa piau. Ngidon kaan, batkat kum kata kaan udai banyap. Namar ba ula penlong yalade ukun jong ublay. Haba Pilatus ula ya sengau ya kini kikitien. Ula nang tieng her. Ula rung biang hapo yeng bat ula ong hau Jisu. Medei upana Henry Jisu jubab Kumtau Pilatus ula ong hau. Mem keren yanga. Mem tip bangadon bor ban pelai no imi. Bat kabor ban sanar pnai imi. Jisu ula jubab yau. Menom don bore ye halo jonga. Lemda la ai yaka hame najrong. Namar kata. Uta ubela aiti yanga hame. Ukit kapop kabakam krau. Haba ula ya sengau ya kane Pilatus ula watlan ban pelai no yau. Henry kiju kila pertajam. Lada pipelai no yau ne ubreu. Pemdai uparalok jong kaisar. Naba jar ba penlong yalade. Ulong unong shun jong kaisar. Haba Pilatus ula ya sengau ya kini kikitin. Ula ya lam yau Jisu sabar bat ula ong. Bat ula syong haka khet bisar. Haka jaka balakot litos trotos. Kebamut kepala siang mau. Haka ketin Hebrew pat gabata. Kelalong kesengi penkrek ya kapaska. Kelalong hamar ke kenta pa Henry. Ulaong hakiju. Tokme ya usim jong pi. Kipat kilaya pertajam. Weng no yau. Sa narpna yau. Pilatus ulaong haki. Dengan sanar pnayu usim jong pi. Te kileng do orang ba kila pai ketin. Ngim don laj ukaisar. Kumta ula aiti no yau haki ba en sanar pena. Kumta kilaya lam yau Jisu bat ulami sabar. Uba yala keting pena. Syaka jaka balakot kamaloi kli. Ya kabah ketin Hebrew lakot Golgotha. Hakata ke jaka kila sanar panaya u. Ringkat bat u kila sanar panaya argut ki weipat. Habaro arliang. Baru Jisu hapedeng jongki. Pilatus ulah thoru kajen tho berta. Padula sedin ya ka halor keding pena. La tho. Jisu na Nazaret usim jongki ju. Bun nakiju kila pule ya kane kajen tho berta. Namar kejaka hakabala sanar penayu Jisu. Kelalong hajan kanong ba.
Bat la tho yaka ka ketin Hebrew, Latin, bat Greek. Te kileng do orang ba jong kiju kila ong hau Pilatus. Wat tho usim jong kiju. Henrei une ubreu ulaong. Ngalong usim jong kiju. U Pilatus ula pai ketin. Ya kaba ngalatho. Anda ki sipai kila sa nar penayu Jisu. Kila sim ya ki jain jong u bat kila ya bate sau benta. Mar si benta ya uwei sipai. Kumjuro ya ke jempong jong u. Henrei kane ke jempong kalong ke ba klem snur. La sutanya ka baro sirinian. Kumta kila ya ong paramaki. Ngin yaka. Henrei ngin syia khalai nusip. Bantip kan long kajong nu. Kane kala jia ba en perulong ya ke jentok. Ki la ya benta ya ki jain jonga paramaki. Bat ya ke jempong jonga kila ya khalai nusip. Kane ke dei tik ke bagi sipai kila le. Ki bayang hajan ke ding penau Jisu kila long ka kemi jong u. Bat ka para jong ka kemi jong u. Ka Maria ka tengah Klopas. Bat ka Maria Magdalena. Habau Jisu la yo I yala ka kemi. Bat yo senran u ba u ba u yang hajan jongka. Ula ong halaka kemi. Mei hakumi ukun jampim. Nang ta ula ong saha uta u senran. Hakumi ka kami jampim. Nadu kata kapor uta u senran ula yalam yaka syaying jong u. Hadien kene u Jisu dak batib ba menta ya ki baro la pendep pen biang. Ben urlong ya ke jento ula ong. Ngasliang. Ladon hangta sikiu kasirka. Kumta kila si ya uspoint balawi ha kasirka ha katna ding hisop. Bat kila kentiu ya u syentur jong u. Anda u Jisu ula kejup ya kata kasirka ula ong. Ladep ya kie baro. Nang ta ula dem la ka kle pad ula IT no ya la ka men sim. Ngiru ngidem ko siu ngi sap jar ngi duai sport. Tengene yang biang. Namarba kaladei ke sngi jong ke jing pen kre. Te kenang ban om ai lad ba kimet kinsa halor ka ding penah ke sabat. Namar kataga sabat kalong ke sngi bakrau. Kiju kelalit pan no Pilatus pen kidia no yaki kejat jengki. Bad ba en weng no yaki. Kumta ki sipai kilalit. Bat kila kidia yaki kejat jong baningkong. Bat saya ki jong uta uwe pat kibala syak saknar pna lem bat u. Hendrai indah kila wan seu Jisu. Kila yui ba ulala yap lupa. Kumta kim syem kidia yaki kejat jong u. Lajar kata uwe na kisipai uladung yaka kurung jong u da usum. Bat si sendon la kersoi ke senam bat ka Uta bala yoi yakane ula saki. Kasaki jong u kalong ke sisya. Bat uhi utip ba uyatu yakajing sisya. Ba piru pindup ngej. Nabakine ki baro kila jia ba endupen urlong yakajing thok. En om kedia wat yakawai ka sieng jong u.
Pat sakawai pat ke jin thok ke ba ong. Kin saya pej ya uta ubah giladung. Hadien kane u Joseph na Arimathea ubalong usenran jung Jisu Henry hari-hari namarba utieng ya kiju ulapan bor na Pilatus ba un yo weng no ya kamet u Jisu baru Pilatus ula ai bor ya u kumta ula lej bad ula ra no ya kamet jung u Pilatus u Nicodemus uta ubalawan mensua sya u Jisu menmet uru ulawan bad ula ra artat ya kejin klek lang jong kamir bat alowes kumpasan pauser ai kumta kilasim ya kamet u Jisu bat kilas pain ya ka daki janjinen klem lem bat ki musla iubi kat kum ker kom teb briu jong kiju te hakata ke jaka hakabala sa narpana ya u ladon ka kper bat apok kata ka kper ladon ka we ke jintep patmai hakaba ompat jubu yano te namarba kadai kesengi penkrek jong kiju bat ba kejentep kedon hajan kilabu ya Jisu hangta Iduai jar halakamin siem halor kene kabinda janga gospel kabangi puson menda. Aiba mallaki kendin kabang yesno syapanga jingjia janga jingiap jungu Jisu kanang pen kalai ningi kanang pen sait ku dingi na baro ke jingale persha ban pediang pura ya Jisu. Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Kane kalonga sngi toding bakoi. Sngi toding babha. Sngi toding kawanra ya ka jimpenim. Nginang puson mendan na kaktinu balay. Kitu kiba shashkor iyabu. Kitu kiba kongu iyabu. Kiniopediang yaga jimpenim haga jingim chongki. Ngiyos nguru haga ju kapor. Ujisu ong. Jaru bashashkor yaga jing shisha. Kin pediang yaga. Bunsin ngilaban yo I haga jingim jongi. Wat hadin ga jimpuson yaga ktinu balay. Ngidon ga jingale hapo jongi. Banjingay na ka jingid ukris. Ngiron ka jingale hapo jongi ban pentolot iya ka kameram kristan hapo jongi badu Jisu dangai kedaw balengi pentolot iya ka jingim kristan jongi namar ngimju shashkor iya ka jing shisha habangim shashkor iya ka jing shisha kabor jongo bale kasange bantre namar kabor jongo bale kabor jonga jimpenim ka seiso tang
hakibriu kiba shashkor ye ke jing shisha. Namar haka perte kaba mangi im ngilaban shashkor bon kiye ke baro. Ngilaban shashkor ke jingran lamler jongi briu. Ladangi shashkor ya ke jing shisha ngilaban pendrem ya ke jingran lamler. Ladangi sange ban shashkor ya ke jing shisha ngipin klein ya ke jingran lamler. But ngikala long nombud jongo lamler. Dina kata daw haka por Jesu. Wadlada kiyo I ya u markumat. Kim shimla im ya ke jingim. Kabau Jesu la kikai, kabau Jesu la yalap. Kishem jinge ban kongo ya Jesu. Namar kim shimla shashkor ya ka jing shisha. Lising in Kili. Kat uble ma u. Balay usha. Ban shah shitom. But ban yap halor ka dem bana. Balay u Jesu ulajid. Ya ka jingi yap. Lemba ka dem bana. Balay u pediyang. Ya ka jingsha sanarpana halor ka dem bana. Badladangi puson ngilaban yo I. Uble upa jongu ulajid kerpang kapor kaba unong rom kaba sensyar ya ka partay. Uble upa ulajid kerpang kanang-kanang ya kapor kaba kinong romen ki sensyar yaka parte kamda me sensyar yaka ri Israel. Shua ka rom kidon bon ki ri bala sensyar yaka ri Israel. Kum nuksa ri Babylon, ri Persia kabalong minta Iran badang yale bad Israel, Persia badi Israel dandon hapadenga jingyale ka Persia Minshua kalong Iran minda. But ladondro kaway pat kari kom Greek basen sharia kari Israel. Henry uble shimla jit ban paya ukun ba marwe jongo haka por jongi jingsen shar jongi Babylon ne Persia ne Greek pinban. Uble ulajid ban pa yaukon hakapor nong rom kasenshar yaka re Israel. Nakataka daw bon ki brio ki ong ki balang Catholic, Roman Catholic leben yaw Jisu. Roman Catholic leben yaw Jisu. Namar habang impatnang yaka history ngistang ban peli yaka bayong. Habang imnang iya ka history, nginstang ban peli iya ka bayong. Te habang kibri ki ang Roman Catholic ka pensyetam ba sanarpana yaw Jesu, ngidi ban ngabuto, kay ka jingmut, yaka Rome menda, yaka Italy menda, kaundeshu yaka Rome menshua. Ya Italy menda, kamde ka Rome menshua. Hatta kalong ka Himarom. Himarom, mendangi don ri Italy, but hapori Italy kadon Rome. Kamdeshu Hima, omdeshu empire. Tinagataga daw ko himmen ko para ngileban ngabuto kay ka jingmut jong kane ka jingsha shitom jong ukris. Yaroya utray. Kato karnungut kiramba kilas tambani tiya. Latait palat. Yaroya utray. Yaroya utray. Namar kane ka dekas ngi shajing it omdon eye hak po jong ilese. Denumde. Ko himmen ko para bale uble ulajid ya kane ka por. Bale uble ulajid kane ka por senshar jong ginong Roman. Namar lada uble ujid ban pa ya ujisu haka por Babylon
Nginum don dim banashu bandeng hak rendang jongi. Lese ngin jindala deng ya ki dur jongi sing. Marad namar ki nong Babylon, but ki nong Persia baro, ki peniap ya ki criminal, ya ki dakai, da kababret hakamat ki marad kalau, ukala ne sing. Tenginum don eye bandeng. Hakaju ka dur, lada ublay ujid ban pa ya ukon shaka haka por Greek lese haka jakka dem bana ngin jindala deng ya ka dur jong kanam haka rendang jongi kum ga dak jimpenim namar ke Greek ke klein ba ban siat kanam bad ki ale bad ki kanam Henry lada ublay unjindali lajid ban pa ya ukon hadin ki nong Roman leze kalapoi kapor jongi suloi. But kibriyu ki peniap yaki dakai ne nongshun da kabasiat yaki. Ne ki misail. Leze ngin jindala deng yakade ladau jisu unjindala poi shakane ka parte ha kapor jongi minda leze ngin jindala deng misail haka haurundang jongi haka jaka jong ki dimbana. Namar hakine ki por baro katkum giri ki basenshar katkum ki hima ki senshar kila don halaki jongi rukam peniap ikibriyu kamdame yakidakait kane kalonga por jongi roman but ki rom kumbang alabataya kine ki ba one passion retreat ki rom kalonga ri kabaperking ba bandon jingsu kagari jongi Pax Romana, Pax Romana kabamut lada don mano ba yale Persha ya ke jingsen shar kabor sen shar jongari kin vanra jingsuk da kabakem ya kita kinongyalam ba pinki vin ha kasnong ne ha katain ne ha kari bat ki peniap ya ki shisundon Bad ya ke rukam ki nong rom ki peniap ki beri kalong da kabasan narpana ya ki balai dakait. Badu belayu paid badu belayu ya I bakane kalong ka por kababiang ban pa ya ukon kenamba un sayap halor ka dimbana. Lemba ka jingsha sanarpana jongu. Lemba ka jingsha sanarpana yawo unsayap. But ka dimbana kan kerlalong ka dakashin jong ka jimpenim ya ka parte. But nginom deng ya ke dur jongi mrat kalau. Ne nginom dem ya ka dur jongi kanam. Ne nginom deng ya ka dur jongi suloy. Kane kalong ka dao. Ba ublay ulajit kerpang ya ka por jongi rom ki basenshar ya ka parte da ka Pax Romana banwanra ya ka jingsuk ha ka parte ko himen ko para kabalong kumne ngidon kam ban ngabuto kaya ka jingmo jongo blay ban shaya ukon ban ya halor ka dembana namar ban pinurlong ya ka jingto bakoy Ujisu ude beniap halor ka dembana namar ke jingdo bakoy kashay kranshay kadar ba unong penim kan vanraya ka jimpenim lemba ka jingsha shitam u shakri u basha shitam kumbangi pule na ka kitab Isaya nongya tulupa bad haba ki Ju kila yo I ba ujisu omlong shuban imhagane ka parte kila taustad ya ka daw ban peniap ya ujisu kawe ka daw ka ba kila ong une ujisu ukran bain blay henre ki ju kilas ngawto ban peniap ya ujisu namar ba ukran bain blay kam shondor hakamat nong rom Ban peniap yano namar ba ukren bain bele kam ya de dur bat ka jing senshar jongi rom namar ki rom kim don ubele lada ki briyu ki bam don ubele lada ki briyu ki kren yo kaya ka problem jongi lada mano ba kren persaya ki bele kaya ka problem jongi kim don jinge ye pilaban kren kat bamon namar ngim ngeit ha ubele namar ki ngeit
tang hau Deus ne ki nge tang kino ki blay tao de blay shisha te kamle le yaki lada kino ki brio ki kren bain blay tendeng don ki brio ki ba im kumne hapadeng jongiru kam le yangi lada don ublene kam don uble lada mane blene klem mane ubleru klem per bon ki brio hakane ga juk nango namar nagabinda jonki don uble shu haka jingim lada kren ble ben ble sele ayu kane kalonga attitude jonki rom Bad ki ju ki las ngawutu kane kam yade durshu bad ka jinkan no jonki ban peniab but kanam shandor ye nagataka daw kilawanra da ka way pat ka jinkan no how jisu persya yaw jisu ba ong uni ula pelong yalade usem nakataka daw mindakas ngi haka jimpule jonga jingsha shitom kapang jonga jingsha shitom jongu jisu mindakas ngi kalong hatom melong usim namaru pilatus ulangit ula yesno nagashindu jongi remba lindo ki ba ang ba ujisu ula ken yalade upelong yalade usim lada uno buryu la persyang banlong usim ne nong sensha nong yalam kadon ga jimma ya ka rom but ki rom kim shayat utau buryu ne katta ka buryu banim ha ka parte but ken peniapno but ki ju ki tip shay ka dar kane kalonga kabuk siar ban peniap ya ujisu ban pen bana ba ujisu ula perlong yalade usim badu pelatus mendau kelli ya ujisu hato melong usim jongi ju hatom melong usim jongi ju lada ujisu ong hoy ngade usim jongi ju badu pilatus ulabanok mindangam don saki shu ngalayo ihi ngalayo sngohi halaki jongi skor minda ngilaban peniap ya ujisu henry ujisu ong kahima jonga kamde nangne kahima ubale kamde nangne badu u pilatus ulakelli kayaka jingshisha ko himmen ko para habangi puson janai yakine ke jingi kai baro jongu jisu bat ke jingle jongi pilatus bat ki remba lindo nilaban yo I ki dondru ya ke jingting ki dondru ke jingar tatin halor ka jingle jongu jisu bat ki lating shisha bat kim nushu ban kenno ya jisu bad yalade kim bad don boru ban peniap ya jisu namar karom kamai bor ya kenyam ju ne ka sanhedrin ban bishar pendram yano namar karom ka peniat kawe ka ain ka bakerteng just gladi means kamot kane kalonga ain jonga white lamb ka romans kadon kane ka ain just gladi kabamot ain jonga white lamb but ke sanhedrin kamla ban pendon kam just gladi namar kata ka bor ka shong ha ki rom ki ju kimla ban pendon kam white lamb kimla ban penya yano kimla ban bishar pendram yano tena kata ka daw kayapas annas but baro ki ju ki alam yaw jisu hakamat pilatus ki kwa ban peniap yaw jisu henry kimdon bor ban peniap yaw jisu ki kwa ban pendu ya ka jingim jongo jisu henry kimdon bor ban pendu ya ka jingim jongo jisu namar kimdon jes gladi habang imdon jes gladi wadladangi si ya ki buryu wadladangi kwa ban penya ki buryu ngistang ban tau stad ban pendram yaki tendeng don bon apdeng jongi ba shong hang ne ngiru ngim don just gladi but ni namar kam shong dor but ni just gladi namar ngam don ngim don bor henry wat ladang ngim don just gladi ngi penia bonsi ne ki buryu da ka ba tau stad da ka ba kren stad da ka ba kren sniu da ka ba kren tad burom da ka ba kinos niu kumbale yakine ki remba baro
namar ba kim don just gladi kitau start ban penya biu jisu haki inga sem jongi ni pindon kam ya kane ka just gladi ban pindo ya ka sukasain habang ishim hapang inga sem jongi haba ka katenga kam sautan na shu ya ulok kan pindon kam ya kane ka kabu ban pen bana just gladi haba ulogum sautan na dia kalok u pindon kam ya kane ka kabu ban just gladi lese un tau stad ya ka jinkan no kawe hadin kawe pat nang daun bu hakamat ka kor ba uang peit kane ka kende kalong kumne kumda terter nek peit une uburi ulong kumne kumda terter bad kin bishar namar ba ulong kumne don hokshu ban shong badka don kam don hokshu ban shong badu nangda kiarai ban pinyakalad just gladi ka ain jong ka sword bon na pedang jongki ni pendon kam ya kane ka ain jong ka white lam ban penram ya ki way ni penram ya ki way haki inga sem jongi ni penram ya ki bayid ba toin jongi haki inga sem jongi da ka ba pendon kam ya kane ka just gladi ka ain jong ka white lam ka kai khang ne ka white lam kalong ka jimmut basini yo jongi ka white lam ka ne kalong ka jingkwa ban pindo ya ka jingsu haki inga sem ka ain jong ka sword ka white lam kalong ban pindo ya ka jingi jongi bayir ba toin jongi ka just gladi ka trekam wat ha ka balang haba kibryu kim ngawtan na di vaya ivay pat leze unong yalam ngawtan na du way pat unong yalam ka way pat ka nong yalam kin stang ban pintre kam ya kane ka just gladi ka ain jong ka white lam but kitau stad ya ka kana persha ya ke way ban krentat buram ladap ngim ngawtan na ivay ramba balang ngilaban nong une uburyo le kumda ter banangda kimi ya ki jinki paid ba just gladi bangi kot kerpat ngip kindu ngip penbor ya kewai ban pentre kam ya kane ka just gladi ban pinkala shuki jong kewai ngi shait le kom kane ka kam bon sin haka imlang salang haka politics ngi yoi kom kane le se uwe yunong ya lamu sanshar katto katnangot ki penkala shuki but ki pentre kam ya kane ka just gladi ban pingalon ya ka bor sanshar jong kawe ka sarkar na kawe pad hari India ngiyo i kom kane ka just gladi ka trekam ko himmen ko para kane kalong ka jinglong ka basini utam ka ba trekam ha ka jingim jong ki beriyu ya ka ju kata ka jinglong ka jingle kala trekam ha ka jingim jong ki ju haba kila mod ban peniap ya jisu badu jisu ulas ngawutu ya kane ka pintre kam janga just gladi badu jisu ula kongo shi kongo jar ha kamensiam namar ulas ngawutu kadel empa kane ka jimpentre kam ya kane ka just gladi ula ban wanra jimpenim ha ka parte kumbang yosngo na ka ketino bale kito ki ba kongo ya utrai kito tang kito ki ba kongo ya utrai kindup yo pediang ya ka jimpenim ha ka parte kindup laban yo pediang ya ka jimpenim ha ka parte kane ka longa just gladi ka ba trekam kadbang yalum lang minda kasngi ngidon kamban kili yalade khatto kaneka just gladi ka trekam ha ka jingim jongi khatto kaneka just gladi ka trekam ha ki inga sem jongi khatto kaneka just gladi ka trekam ha ka imlang salang jongi khatto ngi pintre kanang yakom kaneka jinglong ban pindo jait ya kiwai ban pindo jait ya kiwai ngi pentre kam yakane ka jinglong ha ka jingim jongi ko himen ko parang yusngo nakakatino bale haba la tokit biniya yaw jiso hatto melong ujiso nasaret nga ulaong nga day mga baduong lada day mga piwan ino yakiway but yusngo upilato sulaong ngam shimla dawe ye ban bishar pinrem yawu ngam shimla shem dawe ye ban bishar pinrem yawu
kini baro kalong ka jimpin nurlong ya ka jing do ba koid. Haba ka parte ka pentre kam ya ka just gladi ka hok sot kan ino bad ka jingbam hok kan stang ban sunshar ya ka jingem jangi brio. Ka jing siniu kan roy, ka jing siniu kan kiya ka kli, but ka hok kan pendem kli. Kane kalong ka por, jongu Jesu hakata ka por. Ka jing siniu kala ki, kala pingi ya ka kli, but ka hok kala pendem ya ka kli. Namar, ban job ya ka jing siniu. Ka hok kade baniap, shipor arpor, lemba ka jing pen trekam, ya kane ka jinglong, kaba trekam haka partay bunsin ko himmen ko para haki inga sem jongiru ka hok tendeng ka pendem warladang itip kade ka hok kadon haka liang jongi ngiyoi ka hok imat omdon borshu ka jingkud omdon borshu pinban ya ka jingsiniu ka stangban senshar ka jingbam kuit ka senshar ya ka jingem jongi brio ka jimbam koid kat stang ban sutin haka donut haka mensiam jongki beriu bad bonsin shipor arpor ya ka jimbam koid ka jing siniu ya ka pop kan senshar leze piru pilong victim jong kane ka jing senshar ya ka jing siniu piru pilong victim jong kane ka pop basenshar ya pi Henry pide ban sawtu kapop kamla ban senshar baroshi junom kajimbam ho kamla ban senshar baroshi junom warlada kibrio ki pendon kam ya kaneka just gladi kadon gapor kade ban kod haka jingim jongi haka inga sem jongi haka imlang salang haba ka kod kata kabor jonga just gladi kabat trekam kabor jong ka dim bana kan stang ban pau biang warlada kabor jong ka dim bana kalong ka dak ka shim jong ka jim pen rembon ngot kan sa poi kapor kabor kan pau ka jingit kan pau but ka jingit kan job lada don ka jingid warlada ka haka jimbam koit ka senshar warlada ka jing bitar ka senshar warlada ka jing isi ka senshar warlada ka jim bishni ka senshar kan sa poi ka por kine baro kide banailad ya ka jingo jingid ya ka hok ban senshar kane ka long ka jinglong jong kane ka juk kane ka long ka jinglong jong kane ka jingim jong ke brio but ngi don kam ban ailad ya ka hok ban senshar yangi omde ban pintre kam bakala ne pindon kam bakala ya ka kabuk siar kabalese ngi pinwandur haka jingem jongi lemba ka jimbam sap don bon ki beriu ki buri ya ka hok lemba ka jimbam sap don bon ki beriu ki peniap ya ka jingya te plem jongi namar kam ya de jingmutshu batki ban im ya ka jingem jonga hok don bon ki longing longsem ki jot tiaw namar kane ka daw don bon ki kon samla ki la jot tiaw namar kane ka daw don bon ki kon samla ki ngeit bid namar kane ka daw don bon ki longami longpa ki am sosi namar kane ka daw don bon ki ingasem bam don jingsukshu namar kane ka daw namar ke peniap ya ka jingsuk ki peniap ya ka hok ki peniap ya ka jingin but ki stang ban yakob iwaya pat but ki pindu ya ka hok na ka jingim ki pindu jingid don bon ki ingasem hapadeng jongi ki ba im da ka ba pindu jingid ki pindu jingid namar ba kila pintre kam ya ka jimlin baseniyo kala banlong pornography kala banlong ya ki jingdi kiat kala banlong ya ka jingdi drug kala banlong ya ka jingya de bam ya de shu bat ka jingko junkie kala banlong ya ka jingim patar junkie kala banlong ya ka jing jaitu junkie kala banlong ya ka jingless ting junkie kala banlong ya ka jing buteng junkie nak ka ban tursha janu jisu lemba ka ne ka jinglong baro ngidang kindiyu ya ka jing siniyo penpan
Lesing I don't born get down ban pingsan ya ka jingim jang. Lesing I pingsan shi pingsan halor born ki ke baro jang ne ka parte. Ban ngi pingsan da ka bor jang ne ka parte. Henry ngide ban tip ba ka bor jang Jisu kamla ban do wat lada ngitaw start da kano ka jing long jong ka ne ka parte ne da kano ka jing tip pat ka jing start jongi kabangi perkat kalaban karshan yangi ko himmen ko para ha ke ne ka sngi kat bang ya lum lang ngidon kamban pai shaw Jisu ubala wanra ya ka jimpenim lemba ka dimbana ubala pengantang ya ka dimbana ubala jid ya ka dimbana ubala penjob ya ka dimbana ubala penjob ya ka ding jong ka dimbana ha kaba ka mariate sote kalayang ha ke ja jong ka dimbana ban ong ha ka jaka jong ka yim ngayeng minda hajan utaw ding ngayeng hajan utaw juding ubalong ga daw ban wanra ya ka jingjod ya ka parte ka mariate sote ha ka ke ja jong ka dimbana kan sa ong yang i vai pai vai haba kayim kalayang hakija jonga dimbana kalawanra ya kapop Henry kaba kamariate soti kaba kala jidban yang hala kija jonga dimbana kalawanra no ya ka jimpenim baro arngot ki kende kiyang ha kija jonga ding kayim kalayang ha ka per eden kamariate soti kalayang ha per Gethsemane but sha ulum Calvary. Haba ka Maria te sote kalayang hakijat jong utauding u kerlalong ut kadakashin jong ka jimpen jod ya ka pop ka balarung ha ka ne ka parte. Haba ka im kalayang hakijat jong utauding ka pop kalarung bad haba uji kaba ka Maria kalayang hakijat jong ka dimbana ka Maria kalayo u Adam batimay u badang yap halor ka dimbana. Haba kayem kala yang hajan utaw ding ulay kalayo yaw Adam barim bakongo ya kapop rengkat badka. Kajing kongo jongo arngut kajing tamsnem jongi arngut bawanra ya kajing penim bawanra ya kajing jot. Hakane kasngi kadbangi puson halor kajing sha shitom jongo Jesus Christ. Hakane kasngi kadbangi kendri burom ya ka dimbana. Hakane kasngi kadbangi le burom ya ka dimbana. Ngide ben pala hala ka donor ka mensiyam Jisu na domenda kasngi ngarai kot banlong ubakongo om deshu ubatamsneng. Habang yo ya ka dimbana. Habaw lindom in the kasngi kadbaw penbana paidba hakme kadembana hakabalastin yaw nompenim janga parte ngi baro ngi penbana da ka jinkomen namar bale yakapop janga yim kabalayang haja hajanu ding kala kotno hauni uding kabalong gadak kashin janga jimpenim dena kata daw ko himmen ko para minda kasngi ngi ay por kerpang hakaban leburom ya kadembana naman habangi tusha jan kadembana habangi do ya kadembana habangi ped ya Jisu belasya sanarpana halor kadembana ngidang kerpad ya Jisu kijituno ko Jisu nanga ya kedaw tenrai jong kapop kijituno ko Jisu ya kabi balarung ha ka jingim jonga kijituno ko Jisu ya ka jingseniu kabanga im hadomenda ko himmen ko para nginom tur sya ka dembana shu tangban pendab ya ka rukam Henry man paiway kibat tur sya ka dembana minda kasngi pide bandon ha ka dono jambi Jisu ngas ngau kia da ka bi jonga pop ngas ngau kia da ka bi jonga ne ka parte ngas ngau kia na mar ka jingsni ka baroy ha ki ingasem minda ngawan ban pendam ha ka ma jomme ko Jisu ka dembana bakoy bamenam pen kod yanga bamenam pelai lod yanga bamenam penim te mai yanga baka bor jame ko Jisu kanang pendem mai na dong shadong yanga kane kade ban longa jing do wai jongi kadba ni tur shajan ka dem bana ba koid menda kasngi kadba pio ka dem bana ka pau hakama jambi ken mau lemba kane kadak ngalayo jimpenim ngalayo jingkoid ngalayo jingkarmen ngalayo jingid sa shasin ngin kapre bila ki kamajongi
bangin duai baka bor jongo Jesu kanang seizo halor jongi hapo jongi ha ka jingim jongi ha ka inga sem jongi Jesu bahir ngis ngongo yame bamela jedia ka dem bana ban shaya ngis ngongo yame bamela wan ka ha kane ka por maki Roman kisensha da ka pax romana ngis ngongo yame ko Jesu mela ki jetelo dia ka pop na ka jingim jongi ngis ngongo yame ko Jesu bamela yang naga benda jongi ha ka ba me sauto ngilong ginompa mela penim yangi da ka bor jonga dem bana ban yalam lindi yangi sha ka bor jonga jingjab jonga beneng kabalong ka hima kaba seizo da ka jingshisha kaba pinsyang nongrim halor ka jingshisha karku yangi pensle yangi bangindup laban janbat me da ka jings ngeurit mensiam enyaro ya utrai Jesus Christ ini yang barong ini ashimenda hagane ke jing duai ringgit nagabinta ke jing dumu baper jong kabalang kadbangi dang shimenda hagane ke jing duai nginang duai ro nagabinta ya lade shimet di duai nagabinta ka perte di duai nagabinta ka suk ka sain jong ka perte kamdame ke jing pensenge ya ka tuma baro ha ka perte pakandon ka jingyateli hapadeng baro baka bor Jesu kanang trekam hapo jongi. Tungin ya duai ko para baide, nakabanta kabalang pakhu jong ublay, ba ublay baru try jongi uns ngau bhapan ai hakaya ka jingsu, ba un penyatli ka, ba un ya daya ka kalengka pertei, ba un ai hangi. Pada kepangi im ha kejing jar berkejing jai ngin lapan pendon buram yo blayuk pa badon bor tungin ya duai yu pa jomi dosa bisne kotran Koble badan bo baro bayim junam Meyu bahawu Kris mela pinpaw yala kaburam hagi jait ben riyu barra takmi yaki kam ka jingisne jame baka balang jame kabala sapriyang hakirlenga perte kala banyaine da ka jingait kabaskem ha kabapla ya ka kerteng jame dau Kris utrai jangi Tungin ya duai ro na kebentak pa buku jengi
Upoblio bakat sao. Ba ublay menutray jengi. Ubrajid ya una kabanta kakunhun kibisyo. Unri penun pelaje una kajingma. Nakabanta kabalang baku jong utray. Ba unsen syara kipaj baku jong ublay. Tungin ya duai. You pajomi dos ngabis nekotrai. Koble badan bor baro bayim junam. Dakap hukum jamela seng nongrim ya kie baro. Tos ngababan snab ya kijing duai jangi. Badha kijingi jame to yada ya upop. Yau balaji nagabinda jangi. Bakumda hapo jangu, kipai krustan, ya ke belasin syadame unang tau jangki, killa benang san hakahok, daga jinge jangki, dahu kreso trai jangi. Amen. To ingin ya duairo nakabanta Bishop Jengi Wilbert Marwen. Nakabanta ki Bishop Baro kiling do bat kiti kontong kabalang. Bat nakabanta ki Padre Ungej Baro. To ingin ya duai. You pajomi Tus ngabis nekotrai. Koble badan bor baro bayim junam. Uba daw men sim jame ya kabalang baro kawe lapin kuit barsan siya. To shashkor ya kajing duwai bas ngevrit jangi. Nagabinda ki shakri jame. Bada kajinga eba me ais ngabha. Baro kin laban shakri hok yame. Dawu kreso trai jangi. Tungin ya duairu nakabanta kinong perisyang jongi. Bau blay berutrai jengi un piliwang ya kiskor jengi donut. Nasya po Badiga kerdop jong kejing isnei. Balang baki jong kejing karsin. En shem ya kiru hau kresu trai jengi. Andai kila yo jing mabe kipop jong ki baro. Tungin ya duai. You pajomi tus ngabis nekotrai. Koble badan bor baro bayim junam. Mayu bayapin roya kabalang jame. Daki kun batimay. Topin roya kajingait bar kajing shempang. Jongginong persyang. Bakumda en dala kabiang yaki hakapung baptisma. En laban yulang yaki bat kakinhun ki kunting jong me. Dawu kreso trai jongi. Amen. Tungin ya duairu nakabanta barakin men para jongi ki bange hau Kris. Bau blay baru try jengi unsum ha bandum langi ki bar unri yaki hapo kawe kabalang jongu kat baki im ya ka jing sisya tungin ya duai. You pajomi tus ngabis nekotrai. Koble badan bor baro bayim junam. Mayu balum lang ya kata kabala pensa pret. Badu ba pinne kawe hakata kabah melalum lang. Topes bun ya kakinhun jongukun jame. Baki tu ki bakawe kabaptisma kalapin gandang. En pinyasolang da kajingyatli jangga jingit. Badan penlong kawe ha kajingte lang jangga jingit. Dawu kreso trai jangi. Amen. Tungin ya duairu nakabanta kipaj ben riuju. Haki bau trai blay jengi ulak rening kong
Bau dup ai haki bakin nang roy haka jing I jika kerteng jongu. Pat haka jing yai pat ya ka jutang jongu. Tungin ya duai. You pat jong me. Tus ngabis nekotrai. Ko ble badan bor baro bayim junam. Me ubelaya ki chingula jo me hau Abraham. Badha ki kun giksi ujongu. Tos nga bisne ye ki jing duai jonga balang jo me. Hak baki pait ben riu ya ke ba mela penlong ningkong. Ki jong me kindup yo ya ke jing sius pa kabapura. Dau Kristo trai jongi. Amen. Tungin ya tuairu na kebentai ki bom ngej hau Kris. Ba endala pensai ki dau mensim bakun. Makiru ki nangrung hakalenti jong kajing penim. Tungin ya duai. You pajong me. Tus ngabis nekotrai. Ko ble badan bo baro bayim junam. Toai bagi tu ki bamplah ya ukris. Bada ka bayad hakamajame. Da ka donur ka basngur. Kindup laban shem ya ka jing shisha. Bad mangihi. Da ka banang roy ha ka jingid markeliang. Bada ka bapersyang tenge ban syembang shushu. Ya ka jing maya jang ka jingim jong me. Yan penlong yang iki shaki. Saki ka kam janai. Ya ka jingid jam me ha ka perte. Dawu Kristo trai jongi. Amen. Tungin ya duairu na kebentagi bom ngej hau blame. Bada kebabut syai ya kabasisya ha kajing sngur ka donut. Kindup laban syem ya kalenti syau blai. Tungin ya duai. You pajong me. Tus ngabis nekotrai. Ko ble badan bo baro bayim junam. Me ubelataw ya kibriyu baro. Bakin wad ya me barabor. Dak batrang ya me. Badak basyem ya me. Kinyo jing jatay. To ay ngiduay. Bawat hapadeng gidim pen kiang kibapen mensaw. Barokin laban itu ya kida kishin. Jonga jingid pa jomme. Badia kasaki jongi kambaba. Balale dakitu kibangit hame. Badkumda haka jinkamen kin playame. Uwe uble bashisha. Badupa jonga jait ben riu jongi. Dawu Kristo trai jongi. Amen. Tungin ya tuairu na kebenta kitu kibadon hakabor sensyar. Bau blai baru trai jongi. Un kedau lenti ya kecing mut perkita not jengki kat kum kamon jongu. Na kebenta kecing suk basisya. Bat kecing lai lu jengki breu baro. Tungin ya duai. You pajong me. Tus ngabis nekotrai. Ko ble badan bor baro bayim junam. Ha kakti jong uba. Ka don ka donur jong manubriyu. Bat ki khok jong gi pait ben riyu baro. To paid da ka jing spoon ngi duai. Halar ki tu ki besen syar yang ida ka bor ka iktian. Bakum da ka hasatala ka perte. Endo pen skem da ka jinga ejame. Ya ka jing man ba jong gi bait ben riyu. Ka jing ngain jong ka jing su. Bar ka jing light luid ha ka niam. Dawu Kristo trai jongi. Amen. Tungin ya duai ko para baide hau blei ukpa badon bor baro.
ba undo pen ko jika perthai na kijing bakla baro un weng no ya kijing pang un bekrat ya kijing tangan un pli ya ki bendi un lau ya kijing kum un ai ya kidong ya lenti ya kijing singan haki pilgrim ya kijing wan pai haki bapang ya kijing kon but haki batme kijing ya bia kijing penim tongin ya duai You pajame tus ngabis nekutran Ko blei badan bor baro bayim juno ko jing dengan janggi jing basosi ko jing kalain janggi batre shiton ta ai ba ki jing duai janggi tu ki bakang hakano kano ke jing shitam kin poi hakama jong me Bakom da baro kin laban snokumen namar ba hakakalip mad ba kidon kam kajing isne jame kaladon hajan dawu krisu trai jongi Amen. hakane ka kalip mad ngidang rong hakane ka jim benda ba ar jang kane ka jing lenium benda kasngi hakaba leburam ya ka dim pana ba kuit kat bang leburam ya ka dim pana ba kuit ngidang kot kar pat ya ka jinga e ka bor jang ka dim pana ban sanshar yang ya ki inga sem jangi omde ke lerukam lenium henre kalonga da ka shin jang ka jingid Baringinang duwai hakane ka por kat bangidang yo I ya kadim panaba peni kapi dado kle hado ke jat kalong ka jimpau ya ka jimpenim yangi nginang duwai ba u Jesu un sanang pinsutir hapo jangi da ka ju kata ka jingit hakaba ki kristan banding kong kilastang bandim bad bod ya Jesu ngi duwai jar jar halaka men siyam jangi Sniu bahabaru ayang. Kajubab jombi alo alengin mane ya mane Hakmi ya kading jang gadim pana Haka Palestine ka jimpenim jang ka perte Alengin yamane
Hakmi ya kading jangga dimpana, haka Palestin ka jimpenim jangga perte. Alingin yamani. Hakmi ya kading jangga dimpana, haka Palestin ya ka jimpenim jangga perte. Alingin yamani. Akani ka por minda ngin leburom ya ka dimpana bakuit ngin bu lai jaka pilaban wan haka lain pilaban leburom kumbang ala om de kenyam gerukam henre kane kalong gadda kashin jaga jingit bat ka jingim pentimai ka jingim jambi namar ka jingim jambi kalastang na ka dimpana bat kan kut ha ka dimpana haba kabu ya ka dimpana ha ka lungjing tap da ka bato RIP tamin tangi dam pentimai ka jingim jangi sasasin bangin dup ihai ya ka lindi jangka hok. Nginsim na kenembar prapulai. Kenembar prapulai. Pajonga ayu ngala jule yamin yatu yanga ngapen sausi yamin jubab yanga
Kedembar Prapusau. Kedembar Prapusan. Ngidamgo yame kokres lamar karita tini ode agami nura alo kadam laisini Kedembar Prapundriu.
Akti jong me lamen sengi terwakotra Akti jong me ladonut ni Idai banyak ngâm tiệt ba lệ hạt tiền trong miền là mình xin nghi tên hoa của Chúa hạt tiền trong miền là nó được đi banyak hala depan ijami hati jombi hati ini medayangan tiền nga yoga sakma tamarwe baruki pet zainana usnap kotra ya jing đoại trong nga trong đi là mình xem nghi terwa của hati trong mình là được đi Idai banyak ala depan ijami hati jombi lajing ini Sao dong lan pen rakran megay uble Upa jonga Telebaro Yen waya rodan
Sisters, please come. Kohimen kopera hagane ka por ngidang pin kre naga binda balai jong gane ka jinglenium kalong ka communion bakoi hoit minda ka sngi ngim don ka eucharist bakoi kumbangi shed don hendrangi pindon kam ya uppu balapin gandang menin ha ka por eucharist bakoi bar ngidang pidyang ta ka jingri bele ya ka met ujisu haba ngiken mau ya ka jingsha shitam bar ka jingyap chungu kris bar ngi duwai ha ka nega por ba ka jim pidyang jungi ya ujisu ha ka donu jungi ha ka communion bakoi kalong kaba seiso ngi baro ngi diang bar ngin pidyang burom ya ujisu ha padeng jungi ngi pidyang burom ya ujisu ha ka jingim jungi ngi pidyang burom ya ujisu bala job ya ka jingyap bakat ba ubala kular ya ka met barga snam na ka binda jungi ngi rungi trang na do ka donu jungi Kohimen kopera kum ka jimpen kare jongi nagabenda ban pidyang ya ujisu aka communion bakuit nginang trang ya ka ba ujisu laki kai ngi benduai ujisu laki kai ngi shwaba unya kumno benduai nagabenda ka jimbam ka baman gasngi ujisu lakadau ya ki apostol hawlum olive bangide ben trang ya ka jimbam men siem man gasngi agani ka por giduai na do ka thonut nagabinda agani ka jimbam men siem kabapin dimay yangi kabapin kuid yangi kabapin koit pin kia yangi giduai kopa jongim ba habening ka long ka bakui ka kateng jame Kanuan ke ma jame ka long ka mon jame ha kindau kumba habening toai yangi minda ka jimbam jangi ka bahala kasni batamap yangi greng khang jangi kubangi rungi map ikabele sniu yangi wadua dialam yangi shaga jimpan shoy and rate the polite yangi naga basiniyo to polite yangi ngi karpat kotrai naga jing siniyo barra haga jing spon jame to I jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingarap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop bangin yo jingeda naga jing jinjar barra kadbangi dang ap keme lendi yaga jingkarmen bakoi but ka jingwan pa jongunong penim jongi o Jesu Christ. Namar ka chome ka long ka hima ka chome ka bor ka brom jinam jinam Kotrai Jesu Christ to ai ba ka jimpidiang
ya ka met bat ka snam jome kanam wanra ya ka jim bishar bat ka jim penrem yanga henry lemba ka jingidi sene jome to ai ba kan long yanga ka jingada met bat men siam bat ngan yo jingkoi jinghia Hakumi ukun lambro jeng oble. Hakumi bakit naga pop jeng ke parte. Sukito ke berakot shaga jing kawai jeng ukun lambro. Enchim nak nambar Nriu Pau. Try Jisu jonga Jisu baba Jingker men bat ko jing im jonga Konong siuspa Konong pen kia Do pen kod yanga Chai nami Try ngala sakma Chai nami Ngan om chang pata chukin ra Isnayanga Jisu baba Try pen im yanga Jisu Cô lấy jonga Jisu baba Bet yu kun badem hakmat jomi Ngalas ngorem Atus ngolem Try isnayanga Try nami Try ngala sakma Try nami Nanam chapata shugendra Isnayanga Jisu baba Try pen im yanga Try nadang kena nadang samlang Mela imeri sumaryanga Ngapat ngawin Syong hun lamwin Hakapop jongan Chai nami Try ngala sakma Chai nami Nganam chang pata syukin ra Isnayanga
Rai penim yangan Ngaya Ngajak umat Ngajik malam Babun sen bunjan ngakwa bangsa Awan syamil Syanya hamil Trai tu mabyangan Jai nami Trai ngalasanya Trai nami Nganom sang patar syukenra Isneyangan Jisu Baba Trai penim yangan Jisu Lamar jongan Ukun belajar Lakas kami playa bandaya Dapur timpang Pens kenyangan Alenti baba Jai nami Jai ngalasakwa Jai nami Nganom sampata syukenra Isneyangan Jisu Bapa Rakyat Ngin simna kadempar ars pa nyo. Ars pa nyo. Ngayay don kam yabe
Nak nambar arspa arpuei. Arspa arpuei. Men sim jong u Kris doเป็นคนพารยังงmet u Kris doเป็นเอ็มยังงบาตุนากากรงu KristusสักยังงSnam u Kris tendep yangan Ko jing sha le beng do pen klan shu yangan Kris baba to sha skor yangan Hapo kijing mong jong ni trai ai ngan ring awat sha ngan klat no nami nu nong shu u bom man ku long to da yang Hat Miriam Tokot yangan Bangan wan syame Lem kiri ku jong me Banyaro tang yame juno Hakmi ko Jisu ubaba batyang tam ngadengo ngon hakmat jong mi dajing trang bashit hem jong kamen sim jong ngayai dua kepat yamin bamen chon jing slow hado nun pja jonga ka jing jing kermen jing in Do shon jing kuslai basisha yakapon bat kamon skemban le bano kat banga yai puson jing mongkodor jong Layatu lupa dabi Gila samkikti bat kikja kijonga Gila nyau sing jonga
tong ini duai. Ko blei badan bor baro ba yim junam, meu ba penim biang yangi, da ka jingya ba kentang, par ka jimi pa tu Chris jame, to penne hangi, ya ka jing trai kam jonga jingis ne jame, ba da ka ba yo binda, ha ka ne ka jimaya, ngin im da ka ba id yame klempod, da Chris utrai jangim. Amen. Kabangila shimenda ha ka ne ka jing lenium ka ba kentang ka ba kuit. Nginang dawa na kabalang ya ka jimpen jampura na ka jimpen chitam shipor da ka bangi duai na ka binda ka jingdumu jong upa bakui kopa jongim ba habening ka long ka bakui kerteng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kindo kumba habening tuai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala gasni badama pingi gerengkang jangi kumbangi rungimma ya belis niu yangi do dalam yangi jimpen shoy ko blei ko Maria kepada peta ka jingai trai dan berpala kerkuya pana pekende bala kerkuya usopo jompa jisum ko Maria bakoi ko mi jong blei duai ne gabinda jongi ginom pop minda ba ka por ka jingya jongi amen kaburam au pa lo gun badamen sim bakoi kumba ka dalang ka pamening kong kum juminda sebarabo junam na junam amen nguya ka kli jombi karpadi ka jinggar ko halo jombi to ka jinggar ko karkhai ko trai ngi duai kan hiar halor ki pai jome ki balale buram ya ka jingia bukun jome da ka bakarmen yala ka jimmi pa ai ba ka jimap kan wan ya ka jing tengen enai ka jinge bakuit kan roy badia ka jing sius pa bam jikut en penskem dau Chris utrai jangim Amen. Minda Shusundon, Hagasni Beningong, Junga Novena, Shagajingisne Jimble, Manusnem, Gistang, Yaka Novena, Shagajingisne Jimble, Kumga Jimbenkre, Jungasni Buram, Junga Jingisne Jimble, Hakasni Utrai, Hadin Pasca, Kabamut, Kadar Tarik, Ubanai April, Kalongasni Buram, Junga Jingisne Jimble, Bada Kitoki Bakwa, Ben Join, Badngiru Kerpang, Shagarutri Zender, Kadar Tarik, Nadukandai Baje, ngidon ga jinglenium kerpang banle burom ya ga jingisne jimble bad ki don gi mas bakuit ki jimbla pop bad ka jingduai bad ka jimene sacrament kito ki bakwa ban manchimenda bila ban one most welcome to baro ki badon hangne ban duai kerpang namar manusnem ya ka jingisne jimble kalongasngi ba ka balang ka terwah karhai ya ka jimben jem pura nagabinda baro kito ki ba kot karpadi ki jingisne jungubele bad ki ba duai hakamat ka dur jonga jingisne jimble ha ka rukam babia te kito ki ba kwa ban yo jimben jem pura naga jimben chitam shipor pilaban man shimenda ha ka ne ka kata kasngi jimpe jingisne jimble ka dar tarik mindang istang ya ka jingduai novena shaka jingisne jimble badngi barongi dem kosiu badngi duai ki jingdumu karpang kabalabu nagabinda kaneka kam isune kam damengi duai nagabinda ka partai baro kawai bakandon ka jingsut bakandon ka jingsange ya katuma Hagasni to ding bakoj usnam kat khandai spa lai pun yo ujisu la karpat yak sister Faustina banduai kanobina shwa gasni buram jong jingisnei nadu gasni to ding bakoj hadu gasni sajan jong katayo babur mangihi ulayatho ya gijing temu waman kasngi lingba gijing temu bakarpang enwanra syakadon nur jong u ya ki kenhon mensim baper bad en pengam haki ha ka umba jong jing isnei jong u da ka bakarpat ya ukpa bahabeneng halor ka bor jong jing sha shitom jong khon jong u ujisu bathe gijing ai halor jong ki habasdang imat kadon kane kono bina kadai na kabenta sister Faustina Marway henrei namar bala hukum yaka banbu jingtho yakani jisu lamut hi baki wei padru kin pendon kam yaka tang shipin mi yaka kipaj ba sngotenat bat ki duai yaka
om tang ban pen kre ya kesengi burom jong jing isnei jing blai henrei haki wei pat ki poru haba ki sengau don kam lakan tu jor bayakan ne kano bena harum dai ban duai hadin baladap jing duai shwa urosri jong jing isnei jing blai ki jing temu baman kesengi ki dai ki bala ai hangi dau jisu ki artli ki jing duai babun dai ki jong ke sister Faustina kesengi ke peningkong ke jing temu ong ujisu menta kesengi wanra syanga ya ki jaj ben reu baro kham tam ya ki nong pop bat prngop ya ki ha ki omba jong ke jing isnei jonga ha kane kerkom pen pen tengen yanga ha ke jing thang men sim batelep yanga na kadau ke jing du ei ya ki men sim ke jing duai kerpat lang ko jisu badap da ke jing isnei bakrau uba ke jing long tenrai jong me kalong ke bale isnei bat ban map yangi wat pet ya ki pop jongi hanrei to pet ya ke jing shenia ke bangi bu ha ke jing baha bam jukut jong me to pedang yangi baro ha ke donut badap jing isnei jong me bat wat sya mengen mi no naka nipan ya kane name da ke jing e ke bapen yeso ya me hau kupa bad hau men sim bakhoi ko kupa bam jukut to phai ki khmat ba isnei jong me sya ki bin reu baro kham tam sya ki nong pop bapli ki bala kedup lang bahapo kedonut ba isnei tam jong jisu namar ke jing sya stom masngopsi jong u to pen i hangi ya ke jing isnei jong me khnang bangin la paniro ya ke jing krau kebor jong ke jing isnei jong me jinom amen Gokpa jongi bahab neng kan long bkhoi ke kerteng jong me anwan ke hima jong me kan long kamon jong me ha ka khandau kum bahab neng to ai ngi menta ke jing bam jongi ke bhala ke singi watuma ingi keringkang jongi kumbangi rongi ma ke bale sneu ingi marwat lam ingi sha ke jing pensyoi nrei te pelai jongi na ke basneu amen kublai kumaria ke badab da ke jing ai utrai don bat phab la kar khui phan prengi kante la kar khui au song po jong phau jisu komaria bkhoi to kuni jong blai tu duai na kanta chingi kinong pop menta barhak por ka chingi ap chingi amen ka jing phla ka chingi jong ki apostol nga nge hau blai pa don bor baro bad hau jisu kris khon damar bei jong utrai jongi ya wala pun namun sim bkhoi ya balas rasa anak nai layap latep ya layat ski bayap ha kesengi ke balai lami pan ki bayap lakeu shabnang shong shakamanu blake pa bun babar nang tan wan padon shar be emat ki bayap nangai hamun sim khoi ha balang atlik khoi ha ke jing islo kri khoi ha ke jing ma bi ki pop ha ke jing mi pat ka do Rajing im bam jikot amen kuk pa bam jikot matrwa hame kamet kesnam kamen sim jing long blai khon bei dai jongmi utrai kan rat jingi jisu kris man penbyang na ta ki pop jongi bat jong perthei bro kowe ngin duai shwa shinrang hadin nang ta siki ken thei namar ka jing sha stom kodit sat jong u to isnei Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u Namar ke jing sha stom kodit sat jong u
Namar gajing syashtam kodit sat jungu. Pabam ngatrwahame kamet berkesnam. Kamensi magajing longlay jong kuan bige jong mi. Utrai kenrat jungi Yesus Kristus. Wan penbiang nak tagi pop jungi berjong kepetai bro kowe. Toi snei yangi berdiak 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 kepetai bro kowe. Mam jukut ngaterwa hame kamet berkesnam. Kamensi magajing longlay jong kuan bige jong mi. Ban pinbiang nak pop jongi berjong kepetai bro kowe. Namar gajing syashtam kodit sat jongu. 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 Ukpa Yakmet berkesnam. Kamensi magajing longlay jong kuan bige jong mi. Utrai kenrat jongi Yesus Kristus. Man pinbiang nam tagi pop jongi berjong kepetai bro kowe. Toi snei yangi berdiak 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 kepetai bro kowe. Kupa bam jukut ngaterwa hame kamet berkesnam. Kamensi magajing longlay jong kuan bige jong mi. Utrai kenrat jongi Yesus Kristus. Man pinbiang nam tagi pop jongi berjong kepetai bro kowe. Namar gajing syashtam kodit sat jongu. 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 Namar gajing syashtam Namar gajing syashtam kodit sat jongu. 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 Koblay bekhuj, koblay bedon bor, koblay beim jinom. Toi snei yangi berdiak kepetai bro kowe.
ku blei ba khoi ku blei ba don bor ku blei ba im jinom toi snai yang i ba dak putei bro ku wei ku blei ba khoi ku blei ba don bor ku blei ba im jinom toi snai yang i ba dak putei bro ku wei ko jisu ko sem ku jing snai nga shanya ami ko jisu ko sem ku jing snai nga shanya ami ko jisu ko sem ku jing snai nga shanya ami ko snam bat ko om bat toi na ko donut jong jisu ban long thamai ke jing snai yang i nga shanya ami snam bat ko om bat toi na ko donut jong jisu ban long thamai ke jing snai yang i nga shanya ami ko snam bat ko om bat toi na ko donut jong jisu ban long thamai ke jing snai yang i nga shanya Kita kibawan retreat passion retreat pila ban lek pai minda. Instangsi sendon ya ka program kabapin code ya.